u MDC ka Jowai Constituency uba la jop ïa ka election MDC ha u snem 2019 na ka seng Congress mynta ka sngi, u la pynthikna ba un leit pynïasoh noh sha ka TMC ban ïakhun ïa ka election MLA ha u snem 2023. Ha ka jingkren jong u, u la ong ba kane ka rai jong u ban leit sha ka TMC ka dei namar u ïohi ba dei tang kane ka party kaba lah ban ïeng na ka bynta u paidbah. U la ïathuh ruh ba ha ka jingïohi jong u, naduh ba sdang dei tang ka TMC kaba ïeng bad kren ïa ka jingeh ba u paidbah u ïakynduh. Ka jingangnud ïa nga, u shakri paidbah ha kane ka kynti. U ïoh em ka jingeh ïa ki paid kup chiliang ki sem chingin. Te peit ïa ka jingsynshar ïa kine san snem, soo snem shiteng ïa kine MDA government. Ïoh peit ïa ka jingeh jingchem ïa kine kup chiliang ki sem chiliang. Kane ka jingem kane soo snem shiteng man ka u synshar phi ïoh heh. Ka jingïoh ïa nga ka jingwan ïa ka TMC shapoh ïa kane ka ri Meghalaya ïa ki. Man ka e ka jingmynsiem, e kam ka hope, e hope ka i ba wan kane ka party ka u ïa ka u synshar ïa ka kup chiliang ki sem chiliang. Te daw ïa nga ka kam jingsdang ïa kane ka party la man ka neibhah ki kup chiliang ki sem chiliang. Nga ïoh kane ka party ka u ïa e ïa ka overall development ha kane ka shnong i. Te daw ïa nga ha kane ka kynti nga u ïa ïa na kane ka party i la election ïa kane na Jowai constituency la na ka party ïa Meghalaya TMC. Khublei shibun.